Kabenta ka banga siau kia bat ka banga siau kwa bat snodon kam hadu kata ban wanra jing shai la ni bat penshai ka digapor kalong ba hot nam sham dei uta ukun uhajar jong ka hima lani ukun hajar jong ka soyong leng do ship lani ngam dei ukun hajar jong ka snat hima nongwa motomur sudah ship tang ba namar bakini ki hima ki don hapo kabri no trap bat ngade kun hajar jong kabri no trap bat habang yo snow ya katu jing sapriang jong ka voice coding hapdeng ke jing ya keren jong u acting lingdo jong ka soyong lingdo ship batu sada jong ka snat hima nongwa motomur sada ship pa hakata ka voice coding ka don kata ka jing ya keren jong ki kajing ya plan jongki bandi ya kataka jaka hima sha ki BSF kata ke jing ya keren tena kalian ngajonga ngala simkie kini ka benta banwat ya jing shai ke jing sisa hatu ka don em bat kalong em sisa kumba yo snow ka voice coding bata hangi ngiyo ya ke jing penshai ka ba uni usada jong ka snat hima nawa motomul sada ship jong ka soyong leng do ship ulak penshai hang ni bata hakani ke jing penshai ngi so thu ba khndiat ru kim sim serious ya ketu ka voice recording bat namar ba ki rang ba kim sim serious ya ka ei ka bala sapyang po social media ngi so thu ba kani kam dei ka benta ka ba shongkhia bangin ya keren namar balai hadin bangaya kendu ya ki ngalap ya kani ke jing sisa ba kini ki juk ki rang ba ki ba yo sngaw ketika voice recording kidai kini kijuk kirang ba ki bami syakmat ban yakun persyak ya gajing temu bandi jaka syaki BSF te kani gajing pensisa ba hau arp sauterik umi ada kendai kila pak kani ka memorandum syaka council kaba ki address hau chief executive member Kasihil Autonomous Council Shillong subjek lani kapang kajing ujor ya kajing temu bandi jaka hima soyong lengdo ship syaki bor sipai lani BSF kaba halakra kaput asam kamut kini kirang ba hangi kidai gi bayan persya ya kajing temu bandi jaka syaki BSF hangi ngilap ya kajing soy jong acting lengdo hima lengdo ship keba ngitip iba rastarwel ketika por nang tahu sekretari jong ka hima sekretari hima soyong lengdo ship nang ta babun bagi orang ba hang ni ya don benta ban soy ban yang persya ya ketika jing temu bandi jaka ka hima lani kata ka lengdo ship sya ki bor sipai lani ki BSF kani gede wajar kan kandai tiga pasal linggo kalong ba kami ketuka voice coding te habdin mengawat jiktip kalong ba kani kadai ketuka voice coding kalong ba kadai ke jing ya keren biri jongki pararang ba hadin ba kila yo ya ke jing job namar ya kani ke jing temu bandi jaka kila dap scrub non bat kila dap close non ya kani ka agenda hadin ba kila pak ka komplain syaka council but hadin bala file da uway uri orang ba da ka case persya ya ka jing temu jong ikatu kat ni bandi ya kata ka jaka sya BSF ketika por ba kila file ya ka case but hadin ba kila file ka case ki ka case kala poi sya high court but nakaliang jong ka high court kala dap dismiss ru but kala dap kila dap job ya ka case but kamdon syu kata ka jing temu lani ke jing persyang bandi jaka syaki sipai lani syaki BSF te kita girang ba ki baya keren ha kata ka voice coding ni sotu badai ni ba stancing jana ibalong ru I sadaship dan yosada jong kashnat hima nawa motomul sadaship bat iba rastarwell thaba ibalong I acting lingdo menshwa jongka soyong lengdo ship te ni sotu menta ba ketika jing ya keren joki ketika jing ya keren biri ke joki hadin ba kila dap job ya ka case
napo high court kadai ke jing ekran biri ke jongki hadin kila dap job ya ke kes napo high court te kadai ke benta ke ba ngisau tenat ban yo jing syaipat hadin ba ngidon habdan ke jing atatin namar ba kajing pisa ba kajing ki jingmut jungi kelong ba kumnu kini kino yalam don ni kata kajing mut jing kemu bandi ya ka hima sha ki BSF la ni ki borsipai tang ba ni so thu bade ba katai ka voice coding kadi kajing ekran biri ri urang ba jongki hadin ba kila dap job ya ka kes hadin ba kila pak complaints council hadin ba kila file daga kes bat hadin ba kila dap yo kajing job na po high court bat hadin bala dap close ka agenda tikadi kajing ekran biri ke jongki te handai ni so thu bade ba let's say habdan kajing ekran biri jongki ri urang ba ki don ki khunlung khana te ba ki khunlung khana ki yo snau teng ki 4 la ban digest ya kanie jongki rang ba ya lani ya kata kajing temu kajing mut jongki rang ba lani ya kata ka jing ya discuss jongki rang ba la kadai ka ba serious le kadai ka ba shu ya ekran biri ya te ka penlong ki ba kin sim serious bat pensap riang ya ketika voice coding tengim soper ya kata te handai ngawan rapat ya pihak ni ka por ya kajing snau tenat kebaka kubur ke pasau tenat hadin bangala yo ban ya keren ya kendu ya kini ki nong yalam jong kani ka sinat hima nawak motomur sedeship soyong lengdo ship hadin bangala yo ban ya kendu ya ki ngayo ban ya keren bat kila pen snow sibun yi jing habe dei bat kani ka hima namar ba kani ka hima ka hapapo kap bordar asam ba namar ba hapapo kap bordar asam bat nalor ba ka state government ke jongi ka Sorkar Meghalaya ke jongi kaduna ya kata ke jing sim jingkit kli lane kadon ya kata ke jing bom kit kli ya ki it ki hima lane ya ki khandau ke siap jong kari bagi jaj benriu ka penlong ya ka asam ban le trai kli ban le don bor ha ki babun ki bentah but ha kadi ka snap hima katkum ke jing ya kren bet ki kelong ba bun kino song ki badai da ki wei ki jaj penreu bad namar badai na ki wei ki jaj penreu teng kawan ra ke jing bom snow hun ya kino yalam jong hima bad namar ba kino yalam jong hima idon ya deng ke jing bom so hun ki kwa ba ki paradok prasnam ki jongi ki kun khasi ki kun khara ki dominate ya kita ki jaka namar kata kila pensnau hanga ba ko ba PS na kaliang jongi lay kom kino yalam jong hima balay ingin di sakita ki BSF lane balay ingin di sakita ki borsipai ya kani ke jaka habangi na kaliang jong hima ni don nya ke jingmut ke jing temu ke jing angnut ke babhaba ni kwa ba ki parado prasnam ki kun khasi kun khara kin let ban buhai snong sakite ki jaka hapo jong kani ke snat hima no motomur bat na kaliang jong ke hima kin ai ya ka pata baki ai tangka pata kin ai ka pata ka ba bat ka jaka si akar na bata kita ki paradok prasnami khasi ki bakwa ban buhai snong si kita jaka kwa ban song ban sa ban rep ban riang ai ka jaka si akar plus nang ta en yarap lu by prek snaying san hajar tengka nalor ka jaka si akar plus sa kapisa san hajar tengka ya kino ki kun khasi kun khara khampam ya ki kun ki hajar jong kani ka hima lada kilek ban song snong ha kini ki benta jong kani ka snat hima nawa motomur kebahap hapo gejing kebahap hapo uput usam jong ka Meghalaya bat asam ba lada don ki khasi khara ki paradok prasnam ki ba snau khia ban dominate ya laga jong ka khandau ka siap hapo kini ki snat hima nakaliang jong ka hima idon ya kata good intention haki ke jingmut ke jingkmu ba bahaki ba nalor ka jaka si akar an airu sa kapisasan hajar bakin yo ban sedang ban snaying sinasem awai kimla ban pen snaying iki henry kum kata ka donation nam ta joki ban sedang snaying sinasem by prek nemo lani by simen si berni lani ka by tin si ban arban ki ai san hajar tengka nalor ka jaka si akar tingi song tu bagi ni ki noelam jong hima idon ya gajing seukia namar bayu i ba hapo jong kani kasnat hima la dominate da kiwe gijaj bereu bat gadon gajing ngau bomhun ke jongki kom kinong yalam ban yu i ba hapo ka bri nyok trap ke jongi hapo ka khadau ka siap
jong kahima la dominate dagi wei pat kijat bedeu bat ki kwa ban penslur ya ki perdok persnam ki kun kasih kara ban buhai snong hakini kijaka da kaba ki ai kapata si akar ke jaka bat kapisah san hajar tengka bat le se habdang gani ki pensai ke jonga mo haya hatin mengalati bini bat lawat ke jingisha yodon ki bas ngothu bakla yodon ki bansa komen kinong mana nadu menu ba ibak PS ila long spokesperson jong kani ka sinat hima lani jong kani ka hima lani jong kita ki breu lani jong kata ka eksekutif dorbar hima jong ki hoi ngamdei spokesperson jong no ru hanrei ngadei hi unong trimon sobha bat unong pensai hi ki ba kinu ki jing pensai la kadai yano ru na kaliang jong hi na kloi ban pensai tang ba ki jing pensai na kaliang jong kilong hadin banglayu i ya ki jing pensisa ki kot kislah ki facts and figure ki pingla panong blai sibun ngin sa kedu hawe por blai un ko